Kaktin ke jomble ka ong nagi proverb kalong khatsan ka khot balai war. Ubakantaj ya ka jikai unyubain ya la ka jong ka mansim. Andrei ubasngam ya ka jingsneng uyo ya ka jingshampang. Kata ka de ka jingsha. Balada ngi kantaj ya ka jikai na ka kaktin ke jomble. Ka bumut bang unyubain ya la ka jong ka mansim. Namarba kani ka mansim jangan speaker don kam ya ka kaktin ke jomble. Kan imru da ka kaktin ke jomble. Kanong im daga jingbam ki ba manga mapi ka bang ibam jisu ong pinom im tang da upu re daga ktin jongble baro ka bami no naksitur jongble ban isnut hu bang idon kam daga ktin ga jongble la re pikin tai ya daga ktin ga jongble la re pikin tai ban pului ga ktin ga jongble la re pikin tai ya ga jikai ne ga shiri ga jongble la re pikin tai ya ga ban yo snow ga ne ga jikai ne ga ktin ga jongble ban pisno tunar ban sngap ek gi jongan ga prthai kabumut ba pinyo ben yala ka jong ka mansim wat new ben yala ka jong mansim jong pi ka rei I yala ka jong ka mansim da ka ba piyat snap barbor ka jikai na ka ktien ka jong lei da ka ba pi puli de la dei ba da ka ba pi snap ya ki khubor ka jong lei ya ka ba pi sikri ka jong lei ki ai jikai ba la da manga ma pi ni snap ya ka jikai na ka ktien jong lei ngin yo ya ka jing shapang ong ga ka ktien ka jong lei ngin long ki brig ba shampang ki ba snothu ya ka ji im jonga ba chopi ha ka banginya lti hapnang ka de ka perthai ka bangi ngi